Committee on Empowerment of Women Bakleru Usmiti Santa Mary Shilla Muntagasmi kalala jungo ikalongkami kabasha thang Niriang Village Thatlasken Block West Janta Hills. Kani ikalongkami kawadan ringut kikun kinthop yu ubrang shisnam shiteng kala shakta ah ka jinx neo bu ulok jongkaule. Kasmiti Shilla kapin pau ka jinx ngosi bat kala ong ba ka committee ringkat ka MLA kin pilong ya ka jing ai jing sumar ka bapakatam. Kala kerpa di kipulet bentok kit benya ban pinyo ya ka jingsneng kabating yu niu nong le. Usri Adelbert nongrum uloong baka komiti kan bud din ya kan ka kam bat pin shisha baki bale iki kam sniu kan mat ya ka jingsneng. Ujuai MLA Shri Wailat Miki ula pinshai halor ki scheme kum ka Ayushman Bharat bat ka victim compensation scheme ka baai jingarap pisa na lai lak hadu inyaulang bat kerpat ya ka legal service authorities ban pinstet ya ka jingarap syakalong kami. Haka yeng kesem haka yem lang kesalang haka ri bakajat ben ri ni ya yem lang ban pej lang ya ka bet ka biang ban pej ban kimi ya ka ka kia ka shon kam dei ka bangin shu sabjar kam tam ku muni ka jingja kam dei bas sabjar haka ni ka ri bakajat ben ri ka ri te breu ri te blai ka bangi yo ban kam nong kenti sen ka si Singapore ngim dei ban ailat ba kumuni ki jingja kinang wanja na ko wei kapor sui kapor nget ke baja kanom ja khala mo jing tip jong play nget bo play ru dei tamu hiu play ban bisar ya ke baro ya baba ya basniu bara po ko perthai don ka an bar ka an kan le laga kamram kam tam ya kita ki brio ki balong kum kita ki nong penyak brio kum kita ki rio dosmon lani ban le khanono ka kam ban pentieng persmit pensir ya ki amlang salang ka yeng asem ka anhi kan noma ka an kan trela ka jong kamram ban rat ding khong ya kumuni ki jing snio ti bas nang ban kharoi hagani kari ka bait ka jongi ngiru na kalyang ka committee apo jalam jong chairperson I Madam Santa Mary nginiai burdin baringit scam ka sarkar ru kan le la ka jong kamram khaptam ki brio gubron ka an namakani kala ya security ka an kan le la ka jong kamram bar ka an na ong ya pi sikentien hani ka por khamat jong ka ye ka sam khamat ki he snong ba ka an kan no map lanu bat dari le ya kita ki brio ki bali ban mat ya kita ka jing perstom tere kalong ta ka jing kentu na ka banta jong ilang baro kamtam ka snong ka thau kinong punya snong klele kamram kadai kani ka kamram kadai ti ka jaket khle o pila pendep la ka jong ka banta kamtam ban shu ngap kanumlong amar ka don ka jing pen kan mau da ka khatir nong wei ka bukiong silent is the greatest crime mo ka jing sabjar kadai ka kam penyak brio ka ba krautam tinga smo ban ai kublei nam ta ka snong ka yeng ka sem bamdei ban buri komuniki ki jingja baningit scam ba komuniki ki kinum jashu hani kari ka bi ki jongi ini kermen scam ya ka Christmas kalajan bo sem thamai ublajan tonginio ban priang ki jingkerku haki yongi longi long sem jongi khanang ba ka jingkala ka jing kemen ka jing kermen ka jing suk ka jing singai nomor sensyar haka longi long sem bar khamtam hakari bar ka jap pentiu so sit ado kata-kata ba kani ka jingja umpoi perkat tau beriu ngatip ude na konsuensi jonga ulok jongka martip ngala siok kata siok tang pa uneu beriu bele ule kumne dang tang ba nga dua ya gene ka long kemi makan yo kata kejing sumar ka babiang tak kataru ni klem yo ban lek ha ka to ko posha ni klem ban yo ban kran ya gitu ke doctors tang mentang ni kit kya borok ki kam ki jam kam tam nam ta gani golong kami yin ya keren yin ya penbet bat I MLA bat komiti jong yiru yin ya trailang bat ka snong ru yin ya trailang yin ya keren ya gini ki doctors bat kin ai sumar bhai ka na kalyang ka sarkar ka kan yarap shu ya gani golong kami kam tam kum ka jingja kum ne ngimla ban mudur hadu kan ne ka jingja hadu ban kan shitom kanu benai kanu senen ngimtip rekan koin
tang ba ngin don rengkat bat pi wat kuslaira ya kan ga yung rengan ong pi wat kuslaira ngin don bat pi ha kan ko kopor pin kon yingi pin kan mau yingi ngin sedon bat pi te nga kwa ban ong ya ki police department ru basnya bah ban budin ya gini ki kam jongki bah ki ulale sniu hado kata-kata pin ndere ban pelaj lene ban jam ya ka an de ka an he ade le hi kata ka kam de man le te karpat ipi ba pin pet khnang ya gan ka long kmi pan yo kata ka hok jongka sakaweru ba utu bro un kon mau ba ude ban yo kata ka punishment ude ban yo ya kata te hak state jongi ka duna ba ngi ikumne ba jingja ba sharke ba kaduna ba ngasiao si ba kajia hado kane kalong kami sebar dok seka kisutam barok kaliang sakane ka jingja ta kan kisutam susu tawat ko slaira ngi don hi mangi hangne barok ngi don lang kisnor ki don hi ki MLA ki don hi ki committee jong hi ka government ro ka don ba wat sngeu kinu ki ba nyim respond hi phi aganu ko kom ni respond hi phi ni yara hi na contribution jong ni ngin yara phi na contribute ka sarkar kan yara phi te phi don ki jing jong phi samtam ya gane ka nong kami nga kwa ban ong ha snong ru sio ba ban pentip yangi banila ban yara ting ni don ki jing do nama nimla ara ban penbiang barok khoi tang ba very rare cases don kum kita nila aman le ki badon kan dengan sio takata hingga muku araban on ke ru te ya pi ki yung disen bok kedua ngai pi yo di nang chat yo pi sumar yang ani kalong kumi yo usmat nang smat chat go karpat pi sio ba ong yang ani ka be yo lai ko cha hospital ba am ba lai ko hospital hajung te treatment per go hajung sumar per mana lai hospital takate dang miat cho yo smat nang smat chat ko kon dang ken rungut ki kon dang chisnen tam sngeu niu pa itu mo sio ba ya lam hospital yo kata ka jing sumar ko ba ka mo miat tadliang yo nga kite wat hi ang ka chairperson yung ka empowerment committee ko ong di suggestion sio ba kinu ki kam bi penti pi yo follow up i kam ki jam yo lai pa pri te content bless you Thank you.